Ka dei ka jinglong briew ba la noh asut, ka dei ka jinglong briew ba ym lah lait na ka lorni ïa kiwei. Shu kwah tip jia aïu, ka dei ruh ka jinglong briew ba ngi bishni da kaba ngi tip ne khlem tip. Ka dei ruh ka jinglong briew ba lada kiwei ki hap ha thliew, ngi kloi ban ring video bad kloi ban pynpaw pyrthei ha ka jaka ban ïarap ïa kita kiba hap ne shem lanot. Ka dei ruh ka jinglong briew ba ngi kloi ban rkhie beiñ ïano ïano haba ki paw ka jinglyngkhuid, hynrei ban sngewlem ban tap jaiñ ym don mano mano ban sngewlem. Heh ka beiñ ka kynnoh. Ka dei ka jinglong briew ban kmen poh haba kiwei ki kumleh bakla bad ïalade ngim ju tip ba ngi kham bakla kham bun shah ban ïa ki. Ka dei ruh ka jinglong briew ban da rop jot lane lada ki kumleh bakla namar ym ju don ba kwah ban pynlehraiñ da lade ïalade. Ka dei ruh ka jinglong briew ba ban kawang maw ïa kiwei katba u kawang maw u dei uba nyngkong ba leh ïa kajuh ka kam. Ka dei ka jinglong briew ban tap mask ïalade khnang ba kiwei kin ym ïohi ïa ka dur ba shisha ba shapoh. Uta uba beiñ u dei ujuh kum uba shah beiñ. Lada um leh kajuh ka kam ruh, hynrei u leh da kiwei pat ki kam ba lada ka pyrthei ka tip un sa lehraiñ da lade ïalade. Ha ka bri u Hynñiewtrep lei lei, lada don, lada uwei u kiew ngi ap kmang lano un kyllon ban pynshlur ïa kiba kiew ki don tang khyndiat ngut eh. Na kane ka daw ka jabieng ka king janor bad u thylliej khlem shyieng lei u pdiah kum i sim khar naduh dang step haduh ban da miet. Ka dei ka jinglong briew ban kynnoh ïa kiwei bad ïalade shu sait khuid katba lah, hynrei ha khmat u nongbishar ka bneng u kdew beit ïa ka kti da kaba ong, me lah bakla lane you have sinned. Ka dei ruh ka jinglong briew ba ngi sngewtynnat ban kmen ban pynkit pop ïa kiwei da ki buit shanti bad asap. Ka dei ka jinglong briew ba ngi pyrshang ban tih thliew ïa kiwei pynban ngi ngat ha kajuh ka thliew da lade. We dig our own grave. Ka jinglong briew ha ka sarong ha ka kyreit tang shipor hangne ha ka pyrthei ka hap ban kut ha ka ding jong ka khnap thang briew ne kut ha ka thliew 6 phut shaba ym don shuh ba bna bad ïohi. All vanity under vanity. Kane ka long kyrwoh lyngba ka Facebook page jong u Madiah Laloo. Khublei shibun.